acting chief mantan bangi kendo kadai bi halor ka tu hi ka nongrim baki kwa ban pensyai ya ka jimbom yo sanat jong usiem namar baki ong ba kilarai da ka executive dorbar ka jongki namani kendo ingi ban kali ka ika jimpon slam ka jongi ti nakaliang ka jonga ba di em in charge ka bi dei pat ka ilaka ila ban biang ka ju hi kumbang ila jukren ka por ba ngidang update ya acting chief ba in pendep ya ka kamram ka bangi pha na kani ka office ka jongi ba in penbiang ya ki electors ti kata kadi ka kadi jing kada kadang kadang don ka jing sateng na kaliang ka jongi ba in penbet ya kita ki electors ti na ka liang ka jongi la ai ka assurance mentan ba in pen state ya ka kam ba in la yo ya kita ki electors in saya ya ka kam ko ba dei ba soal syakamat Kumbaga na po rin sa akin siya mag-idea ba yung pinbay. Kapor tinggal ong yaki man nakaliang ka jongki kin bu timeline bat ki badai bat ki kur na ni bat ki menteri ni te namar ba long ka proses ka khamlong lengdi kat kum ka jing song thu jong ni namar pi ha ban replace ki ha ban lech ki kur ban yo ek recommendation jong ki kur ni kita pro khoi ti specifically kam da don ek timeline hendring ong yaki kat ba ki la ban pendep kloi kadang khamba ti specifically ka timeline ni khambu hi yaki tang bade ka shong haki pre la ki la ban pendep kham kloi ni la ban pendep ka kam ka bede bat ka hima so la Muna klang council kan perlong dak election jinggit oh kum bangila kren do kini ki banai bla adap bangi ha ban le bet daka election namar bangila don su candidate belawan ban apply ban penitu di naka post ka por ya tai ka de ju comments ka bangi ila ai shi pa ba no song snong ka thai ni ma so ra ro bagen so thu bangi ha ban rely bet ka natural justice la da don menu menu bakwa ban wan chakmat ban khun ya ni ka khet jong ka jinglong sin ma thi tingi ha ban ai ha bai chance bet ke atau kelong jing sha bu to ba PCM umde shu to nong song shnong jong ta ka hima so rabat nun ke khuni te election ra kam dan hok ta ka riti jong ta ka hima so ka log jing sha na keren ni kita namar ba mo ni na kalian jong office ni le kat bangila bangin ya penbet ya ka kam ti kata ka bom hok ti ka shong haki ti kata ka pen kenya ka riti ka dustur giru na do singi ka basdang ila ong bet ba ka dai tang ka procedural lapse ni kam ya keren ya kata ka riti ka dustur ni rely bet ya ka procedural lapse kuno bangin ya penbet ya kata ka procedural lapse ka bai dai bat kini ka jinglong jong ka hima sola bat ya kata ka jong ka jinglong badai ne bomdai jong ta candidate te ni na kalian jong district council ni numla ban determine menta ni ha ban pe ki kot kisla da wan ban bu ki kot kisla shani hadu menta ko mangina ong na ka por ka por ba ula don candidate ula wan bani kendo em in charge ngiru ba udon kata ka jingthu ban yele ikani ka election ban yakun ya CM sora tingin ya ai la namar ba kadai ka kalenti kata kalau natural justice mo bangi ha ban ai Ba tu ni na hantu lisi na lo kan election na hatu ni bal ayo lam lang dau acting chief ki menteri dan bakit khatu istiqlal bar kadang kun thoi ka ajimut na galiang ki menteri bat ya istiqlal bar ni prima long pi ka kam da dei ka jing ai jimut long ki shukwa bangin pen scam na kaliang ka jungi ka district council ya ka communication ka bangin ai ki na ni shakmat kan long ka ba ka daga jing tho ka ba kiru kila ban bu report sa ko office ka jongki tina kaliang ka jongi ringi sudai hi na ma bro sha tu ngila shue keren daga khatin ngila shu batha ye ka kam ka ba acting CM madu ka sngi ka bangi ni thungi i ko acting chief ba kini ki kam lai sautali ki ba ha ban pendep ki no ti menta pada la kat kum ka jingwan ka jongki ha ba kila erai ki kwa daga jing tho nangi ya ka lenti ka ba acting CM de acting chief de manshim tingi rungi ya ngin sapet kini kini sngi ngin sa ai ka ba bodon kam man ai ha ka be de bat ka kam jong ka ima sora